Naba nga dei ban leit sha ka ïing jong kaba ïeit jong nga. Ïaleit ryngkat lem bad nga. Naba tang kawei kohnguh lem ïa kaei kaba nga ong, phi leh kumne. Lada la poi ha ïing, lada kylli ki kmie ki kpa, lada kylli ba ïeit jong nga ïa kano kano kaba kylli, haba nga jubab shuwa ma nga, phi pyntam beit ïa kaei kaba nga ong. Phi pyntam beit ïa kaei kaba nga ong. Bad ynda la poi ha ïing, la tied ïing, la ïohi ba la wan ban rung bad shong da ka jingkmen hangta. Bad hangta kane ka samla ka la kylli ïa une u samla, phi wan da kaei? Une u samla u ong, ngi la wan da ka taxi phi. Une u paralok, em phi, ngi khlem wan da taxi, ngi wan da ka bus. Peit bad dom ïa u, u ba u khie. Kata ka samla tam sngewthuh. Bad hangta ka la kylli biang. Ka long phi khlaiñ ïa? Oh, nga khlaiñ bha kumne kumba nga long, nga poi ruh sha ïing jong phi. Ha kata ka por une u paralok uba pyntam u ong, em phi, une um khlaiñ namar u don ïa ka jingpang TB te. Hangta kane ka samla ka la ong, ap ngan leit shuwa mo, ngan sa wan. Ap katno katno ruh kam wan mih shuh. Ba ki hap ban mih da ka jingïamrem nangta. Namar ka jingbym dei ka jingshisha. Ki paralok samla, kane ka khot ïa ngi ha kane ka janmiet haba ngi don ban shakri ïa U Blei. Hapdeng jong ka jinglong shisha kum ki khun ki jong U Blei, hynrei kynmaw u Soitan u lah ban don ha kane ka jaka ban pyntam, ban pynbakla, ban pynbakla ïa kaei kaba ngi long. Ecclesiastes u ong, U Blei u thaw hok ïa u briew, u pat u kylla dur. Kane ka dei kaba khot ruh ïa ngi kane ka janmiet ki paralok samla. Ngi donkam ban ïit bad ïohi ïa la ka jong ka jingim. Naba ka jingim ka jong ngi ka don la ka jong ka dor. Khamtam kum ki samla Khristan ngi long ki sakhi kaba ka pyrthei kan ïohi ïa ngi. Namar kata kane ka khot ïa ngi ïa kane ka janmiet ruh, ha kaba ngin phai sha kane ka phang.